MLA kanong krem constituency uba lambor malnyang ubalong ru chairman jong Meghalaya State Planning Board ulapha da ka dorkhas ya menteri rang ba ka jala Conrad ke sangma ban kentu ya ka sarkar bakan ajing itu no ya ka snong Madanrting kum ka snong kabala ban menteri kam ya ki Skhim Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act na ka bantaban kentiu ya ka than Katkum kani gedor khas uni MLA Klemseng ubay lang haka sarkar ula dawa na menteri rang ba banweng no ya kasnong Madanrting nakatup city census town khnang bakan yo pediang ya kijingerap bad iki kampenroy leng ba katanat community and rural development laong ba lada kasnong kayo pentri kam ya Skhim MGNREGS kani kasnong bad kilong yeng baduk jong kasnong kinyo sibun kijing mentoy na kani Skhim hamtam haka jingyo bala Habis keren beginong patai kubor, uni MLA ulai tu, ba ulai yo ekran ru, bat menteri rang ba ahlor kani kam, hak ba menteri rang ba ulai ai kejeng kular ba unsa Skhim kia, hak ban kemi kani kejeng dawa, ban pelat no ya ka Madanrting naka city census town. Hakawi pat kaliang ubat lambor ulai tu, ba ulai penpau ru kejeng sokia hak mat menteri rang ba kajela. Halor kejeng ban yo kam yo jam jong kisamla, kibala de pentibet yala dia hak keleng kari India. Bat ong ba nakaliang jong ka State Planning Board kan salumi kijing yalang haka nyutri unaitung ban perkhat kumno ban weng ya kani kijing jong kisamla kabaning kong kalong ba la ya kendo sibun ki jing ngilai te kho sibun ki banta ki ba kila pentip shangi ba Madanrting nadu shua bakin wanra ya kani ka census ka bathmai ho aja kharwei kala deilupa ka census town kamot Madanrting ka MLA nanta ka nang mansang te henrei kaba ngaso ban penpau hangni kalong ba snat kalong ba kawei na kiba ya hablang hakaju ka category kisnong kiba hapo ka census town kata kum kanong mansang ya kaba how financially kabla depno how khat khandai arfo lala ban penulong ya kani ka jingdawa jong ki nong susnong jong ka sinong nong mansang ya kaba menta ka government ka da ban ithu ya ka nong mansang kum kawei na ki sinong ki banyo ya kani ka benefits lama jong ka MGNREGS tenga so ba ngiru halo jong jing I yakani tenga so kadi ka kamram jonga ringkat bat ki parlok ki bidon hapo ka sinong ban wan ban pensngo ba yaka ba hablang hagaju ka category hagini ki snam lalet lala ban penulong eka tenga so ba kanumdan kanunu ka jing nagbanta ban penulong pat yakani ka jing dawa jungi ban penlong no ban ithu no yaga sinong Madanrting ru kum koi ni sinong ka benyo yakani ka benefits jong ka MGNREGS